marlok I kumbaga door recharge kan nangkiu shushu kane kalong ka jing ka bakraw ya ke baduk baple baleng angumne pin satip lut ha kane ka video ngan sai thubnia ye phi shikmat kane ka video kumta pe ya kane ka video hado ka bakut lada pin pe hado ka bakut kane ka video ta phinam tip ka bangan sai thu ye phi ha kane ka video mentang sni bat sngabha like share ya kane ka video kawai ka like kawai ka share jong phi kai man sim shibun yenge kumta tongin ya poi shik phang jong kane ka video menta kumta kumba baro ngi tibba ki telecom company ki ba hetam hari India menta ki de ka Airtel bat ka Jio ki don ki voi pat ki company ru ki balas dang ban ja suki menta kum ka Docomo company ka Aircel ka Tata Indicom kumbalong mentagas ngi kita gi telecom company baro ki la jano kumta tongin ya wan dai sha ka jingmut jong ka banga kwa banong kumta sayangan itu ipi ka daw jong ka jingkiu ka recharge ka longba ki company ki barit ki nang ja rengai bat sa setang artli ki company he ka Airtel bar ka Jio bat ki la ban men kiu dor ya ka recharge jong ki ha kono ka por namar omdon company ban yale persha ki baro ki company ki nang ja rengai menta shimnya ka Vodafone Idea kaneru kan sakhang no shinha hoj pelok ka Vodafone ka don shibun karam ha ka sorkar ka Vodafone Idea company kala le shadu ka Supreme Court kala dawa nag sorkar ban map ye ki ram jongka kumtala da ka sorkar ka map ya ka ram jongka te ka Vodafone Idea kan khang no batla da ka Vodafone Idea kan khang te baro ginong pendon kam Vodafone Idea kin habban port ya number Vodafone sha ka wepat ka company kum ka Airtel Jio lane ka BSNL kumta pide ban perkhat ba bane ka Vodafone Idea kamla ban siu ya ka ram ka sorkar ke ka balajia ya ka Vodafone Idea ba kimla ban siu ya ka ram ka sorkar ka jingshisha kalong ba kapisa kam de shilak ne arlak hanre kalong live pheu hajar klur tengka kam de ka kam kabarit munta nang no ka Vodafone Idea company kan yo pisa haduk kane ban siu ya ka sorkar namar menta ki por menta duna bha ki bru ki pendon kam ya ka Vodafone Idea bun ki ba pendon kam ya ka Airtel ne ka Jio namar ka service jong ka Vodafone hi kalong ka basniu te kumno ke ki bru kin pendon kam ya ka habam don kinong pendon kam Vodafone Idea te kumno ka Vodafone Idea kan yo jingmuntoy bat kumno kan la ban siu ya ka bisa jong ka sorkar kumta la da ka Vodafone Idea ru ka shutdown kamut kan khang no kumba le ki wepat ki company te kan bu jing shibun ya ki pajba bale sayangan tu ipina mar omdon da ko wepat ka company ban yale persha ya ka Jio bat ka Airtel bat ka Jio kila ban sim kabu ya ka ne bat kila ban bentiu ya ki plan recharge jong ki ha kono ko por namar omdon ki ba yale persha bat ki hoy ka BSNL ru ka don hanre omdon bala ban ong lano kan penmi ya ka 5G network jongka kumta gulu pi perkhat hato ka sorkar ka de ban map no ya ka ram jong ka Vodafone Idea ne lada ka sorkar ka pelai no ya ka ram jong ka Vodafone Idea kumta ka Vodafone kan sawan biang sha market ka jia khun kan nangkiu lada ka jia khun kan nangkiu te ki do recharge ru kila ban hiar khandian lada ki don bun ki company ha market te wat ki company he kum ka Jio bat ka Airtel ru kila ban penduna ya ki plan recharge jong ki kade ka jingsisa jong ki telecom company kum tanga karmen philas ngau thu la de phis ngau thu la ki ajing tip na kana video snga ba share but like kana ka video kuble shibuni phi